Haga jingle kai Bundesliga ka Bayern Munich Persha ya ka Gladbach. Haba pai shikani ka jingle kai ka Bayern tang haga binit ka bapra ka hab banile kai tang shipeungun hadin ba udayat ulayo priang ya ka red kan. Bad haga binit ka bakhat la Lyngba last stage ka Gladbach ka layo ban tap ya ka gol baningkong. Henry haga minit ka balai peusan Lyngba kau pomot ka Bayern ka layo ban tap ya ka gol penya kai. Bad haga Khlem ka Gladbach kalayo biang ban tap ya gol pentam Lyngba Hoffman kata haga minit ka pasan peusan haga minit ka pra peusau ka Gladbach kalayo ban tap ya gol ka balai Lyngba turam bat shwa ban kut ka jingle kai kata ka minit ka bakandai peu plus lai Lyngba Matias ka Bayern kalayo ban tap ya gol ka ba ar haga ni ka jingle kai haga jingle kai La Liga ka Osasuna Persha ika Real Madrid. Aba pai shangani ka jingle kai haka kala step omdon kino ge bala bat pen khijar bat dei haka kala min kata haka minit ka ba nyau peu pra Lyngba Valverde ka Real Madrid kala yo ban tap ika gol ka baningkong. Bat shwa ban kut ka jingle kai kata haka minit ka ba khandai peu plus r Lyngba Asensio ka Real Madrid kala yo ban tap ika gol ka ba r. Haka wipat ka jingle kai ka Barcelona Persha ika Cadiz. Haga ni jingle kai ka Barcelona ka layo ban khijar nengkong haga minit ka ba sau peu r Lyngba Roberto. Bad haga minit ka ba sau peu san plus r Lewandowski. Ulayo ban tap ya ka gol ka ba r nak menta ka Barcelona. Lyngba ka ni jingjob ka Barcelona kadang ni akhlidu jong ka mit ya ken point. Ka Atletico Madrid ka lala ban Pynliem dai wela not Persha ya ka Athletic Club. Bad ya ka ni shigol layo ban tap dau Griezmann haga minit ka ba nyau peu lai. Haga jingle kai Serie A ka Monza Persha ya ka AC Milan. Haga ni jingle kai ka AC Milan kalala ban Pynliem dai wei la norat ya ka ni shigol jong ka AC Milan la yo ban tap da u Messi hak minit ka balai pewei. Haga wei pat ka jingle kai ka Inter Milan Persha ya ka Udinese. Haba pai shi ka ni jingle kai ka Inter Milan ka yo ban khijar nengkong Lyngba ka penalti balakan jat da Lukaku haga minit ka ba ar peu. Henry haga minit ka ba sau peu la Lyngba Lovric ka Udinese kala yo ban sikul yang shigol jong ka Inter Milan. Bad haga minit ka ba nyau peu lai Lyngba Mkhitaryan ka Inter Milan kala yo biang ban tap ya ka gol pentam. Bad shwa ban kut ka jingle kai Martinez ulayo ban tap ya ka gol ka balai kata haga minit ka ba prap kundai. Hadu ukut ka ni jingle kai ka Inter Milan kala job da lai la ka wei. Haga jingle kai hapring ka Spezia Persha ya ka Juventus. Aba pai shangani ka jingle kai ka Juventus kala yo bat pen khijar nengkong haga minit ka balai peu ar Lyngba kin bat ya ka bol ai rapen bu dau Kostic. Bat haga minit ka ban riu peu riu Lyngba Di Maria ka Juventus kala yo biang ban tap ya ka gol ka ba ar. Bat ya ka bol ai rapen bu dau Danilo. Lyngba ka jingjob ka Juventus ka don haga kerdan ka bahnyau jong ka mi ya ken point. Haga jingle kai English Premier League ka Manchester City Persha ya ka North Forest. Haba pai shagani nge jingle kai ka Manchester City kala yo ban pen khijar nengkong tang haga minit ka ba sau pewei Lyngba Silva. Henry shwa ban kut ka jingle kai ka ta haga minit ka ba pra peu sau ka North Forest kala yo ban tap ya ka gol pen ya khai Lyngba Chris Wood. Bat ya ka gol la pentikna Lyngba ka VAR haga minit ka ba pra peu riu. Lyngba ka ni jingya khai ka Manchester City kala her biang sia ka gerdan ka ba ar haga mi ya ken point. Haga wei pat ka jingle kai ka Newcastle Persha ya ka Liverpool. Haba pai sha ka ni ka jingle kai ka Liverpool kala yo ban pen khijar nengkong tang haga minit ka ba speu Lyngba Nunes. Bat ya ka ni ka gol a pentikna haga minit ka ba khat ar Lyngba ka VAR. Bat haga minit ka ba khat nyau ka Liverpool kala yo ban tap ya ka gol ka ba ar Lyngba Cody Gakpo. Bat ya ka bol lai rapen bu dau Salah. Bat haga minit ka ba ar peu ar ka Newcastle ka hab panile kai tang peu ngut hadin bo goalkeeper jongka unik pop ulayo ya garet kan Henry watla ka Newcastle ka hab panile kai tang peu ngut ka Liverpool ka Khlem yo shu ban pen khijar hadu bukut ka jingle kai bat Lyngba ka ni job ka Liverpool ka kiu sha ka kerdan ka ba pra haka mi ya ken point haga jingle kai hapreng ka Aston Villa Persha ya ka Arsenal. Haba pai sha ka ni jingle kai tang haga minit ka basan ka Aston Villa kala yo ban tap ya ka gol nengkong Lyngba Watkins. Bat dei haga minit ka bakhan riu Lyngba Saka ka Arsenal kala yo ban tap ya ka gol pen ya khai.
bat haga minit ka balai peway sa isin ka Aston Villa kala yo biang ban thep ya gol pentam Lyngba u Coutinho bat hadu ka minit ka ban riu peway ka Arsenal kala yo biang ban siukuliang Lyngba Sinchenko bat haga minit ka bakhandai pew plus lai Lyngba ka ungol ka ba itanat bha ka Arsenal kala yo ban thep ya ka gol ka balai bat shwa ban kut ka jingle kai kata haga minit ka bakhandai pew plus pra Lyngba Martinelli ka Arsenal kala yo ban thep ya ka gol ka ba sau Lyngba na jingjob ka Arsenal kala kiwang sya ka kerdan ba khlidu jong ka mit ya ken poin bat ka tam ar poin ya ka Manchester City ka ba wan haga kerdan ka ba ar haga jingle kai ka Manchester United besya ya ka Leicester City haba pai sya ka jingle kai ka Manchester United kala yo ban pen khi jar nengkong tang haga minit ka ba ar peusan Lyngba u Rashford bat ya ka bol lai rapen bu dau Fernandes bat haga kilamit kata ka minit ka ba san pheuhn riu saisin Rashford ula yo biang ban thep ya ka gol ka ba ar nak banta ka Manchester United bat haga kilamit kata ka minit ka ban riu pheuway ka Manchester United kala yo ban thep ya ka gol ka balai Lyngba Sancho bat hadu bukur ka jingle kai ka Manchester United kala la ban Pynliem da lai lanot haga jingle kai League 1 ka Chaulos Persia ya ka Marseille haba phai sya ka jingle kai ka Chaulos kala yo ban khi jar nengkong tang haga minit ka balai Lyngba Dalinga bat dei haga kilamit kata haga minit ka ba san peulai ka Marseille kala yo ban siukuliang ya ka shigol jong ka Chaulos Lyngba Bemba bat haga minit ka ba san phekundai andar ula yo ban thep ya ka gol pentam naga banta ka Marseille bat haga minit ka ba nyau peupra saisin ka Marseille kala yo biang ban thep ya ka gol ka balai Lyngba Tavares bat shwa ban kut ka jingle kai kata ka minit ka ba pra punyau Lyngba Onewu ka Chaulos kala yo ban thep ya ka gol ka ba ar Lyngba ka jingjob ka Marseille kadang ne kerdan ka ba ar ha ka mi ya ken point ha ka pat ka jingle kai ka Lille Persia ya ka PSG haba pai sya ka jingle kai ka PSG kala yo ban pen khi jar nengkong tang ha ka minit ka ba khatway Lyngba Mbappe bat ya ka bol lai rap pen bu dau Neymar bat haga minit ka ba khat nyau Neymar ula yo ban thep ya ka gol ka ba ar naga banta ka PSG bat ya ka bol lai rapen bu da Vitinha Henry haga minit ka ba ar peusa Lyngba diaket ka Lille kala yo ban thep ya ka shigol bat ya ka bol lai rapen bu da Gomez bat dei haga kilamit kata haga minit ka ba san peupra Lyngba ka penalty bala lagan jat da David ka Lille kala yo ban thep ya ka gol pen ya khai bat haga minit ka ba riu peukundai ka Lille kala yo ban thep ya ka gol pentam Lyngba Bampa bat shwa ban kot sya ka khandai peu minit Mbappe ula yo ban thep ya ka gol pen ya khai kata ha ka minit ka ba pra punyau bat ya ka bol lai rapen bu dau Bernat bat ha ka minit ka ba khandai peu plus san Messi ula yo ban thep ya ka gol pen job nak menta ka PSG ha ka ne jing ne kai Lyngba ka ne jing job ka PSG kadang ne akhli du jong ka mi ya khen point bat ka tam san point ya ka ba wan ha ka kerdan ka ba